Kem u SP ïa kane ka kali jong kane kawei ka riew kynthei. U SP u la kem ïa ka kali jong kane kawei ka riew kynthei hadien ba kata ka kali jong kata ka riew kynthei ka tah ïit ïong. U SP hadien ba u la kem ïa kata ka kali u la ïaid beit beit shakhmat da kaba u tar ïa kita ki ïit ïong bad bret lut ïa ki plastik hapoh madan. U SP u la bitar klep ïa kane ka jingleh jong kane ka kynthei. Hadien ba kane ka kynthei ka tip ba bakla bad ka tip ïa ki kyndon jong ka sorkar India ba ym shah ban tah ïit ïong, hynrei kane ka kynthei ka ïasaid ew. Kumta une u pulit u la bitar klep ïa kata ka kynthei bad la kumba un shu shoh, un shu thap direct ïa kata ka kynthei. Hynrei kum uta u pulit shynrang um lah ban leh ïa kata ka kam, naba ïa kita ki kam hap leh da ki pulit kynthei. Une u pulit u la shu ïasaid nia beit, u la shu heh nia beit ha ryngkat ka jingleh ka kam jong u da kaba u tar beit beit ïa kita ki ïit ïong. U pulit u la ong ba pha tip hapoh ka ri India ka sorkar ka la dep buh ïa ki kyndon ba ym shah ban tah ïit ïong ïa ka kali paidbah. Hynrei kumno ma pha pha pynkheiñ thik thik? Pha la tip ba pha pynkheiñ thik thik, hynrei pha dang nud pat ban pynphai nia, ong une u pulit. Kane ka kynthei haba sngap ïa kane ka video ka la ïatai nia beit, ka la pyneh beit ïa kane ka jingleh jong une u pulit. Bad la ïohsngew ruh ba une u pulit u la pan ïa ki RC ki license, hynrei kane ka kynthei ka la pyneh bad ka la ong ba kam ai. Kumta une u pulit ha kaba khadduh um banse u hap ban rah ïa kata ka kali ha ryngkat ïa kata ka briew shapoh thanat. Kane ka dei ka jingjia kaba dang shu jia shen hi mynta ka taïew hapoh nongbah Lucknow, kata hapoh ka jylla Uttar Pradesh.